La nok nga. Mynta ka sngi la nok nga. Shibit da poi ha ïing men kmie jong nga kan sa beh beh ïa nga na ïing te phi. Kan beh, kan beh. Balei kuli kan beh ei me? Phi lei ym tip. Naduh na shnong wan khnang nga ban wan shim nga ïa ka pisa 5000 tyngka ba ai jingïarap ka sorkar na ka bynta ban ïarep. Khun ka mlad. Ïoh pat nga mynta tang 500 tyngka. Are, balei kuli kumta? Tip seh phi. Leit nga ban kylli na kito kiba ïatyllei hangto ruh ong ki pynban ba la ot ki na kane na katai. La ot ki na rum na neng, nga leit ba beit hap shu sngap. Leit nga ban kylli na uto u saheb ruh. Ong pynban u ïa nga, get out. Kam dei me get out. Ka dei get out. Kaba mut ba u beh ïa me shabar. Kane te ka la dei ka trick corruption. Kaba ki ong ka bam sap. Pleng lok. Dei hangne. Tip me ba balei kato ka statue jong Mahatma Gandhi phai u da ka lyngkdong ïa ka secretariat jong ngi. Khun ka sniang. Kum ïa kata ruh me kylli. Namar ba u peit kai ki kali me ba ki la bun bha hangne ha ri jong ngi. Sniang ma me ne sniang ma nga? Peit shane. Ka statue jong u Mahatma Gandhi um kwah phai shuh u da ka khmat ïa ka secretariat namar ba u la ijli ïa ka jingbamsap kaba la palat hangto hapoh. Dei na kata ka daw ba sa phai u da ka lyngkdong ïa ka. Tang ba ngi leh kumno mo, ba pla sorkar kaba pei. Hei.